Ngut kibriu kila Mynsaw jur Hadien baka auto rickshaw ka bakishong kala Shah Tynrah kansan na kibenta ba Hadien hakawai ka Trok ka bala phet krat no na kate ka jaka kani ka jingja kala ja ka arpho tarik mentau banai ha Nongpoh hajan Nongpoh police traffic boot kani ka auto rickshaw ka bala Shah Tynrah ka don new number ML Shipho E Prahanriu Praway bar Hadien kani ka auto kala lechpat ban Tynrah sai ka bolero pick up ka badan hakmat jongka ya kate ka Trok Omchum layo ban bat satya namar bakala phet krat no na kate ka jaka ki Ngut ki bala Mynsaw jur ki kintup yo pinchngai mar banyang ubade nongnya jongkani ka auto baru bala kham Mynsaw jur baru wei pat ubamshim layo kerteng ude ubashong Hadien kani ka auto ki riu pat ba ki bala yo iya kani ka jingja kila pinkin no mar kini ki ba Mynsaw Nongpoh civil hospital